Ki para bangit biit baro ngimla klem da aingu yo Blei na kam ta ka jingdon rengkat ka jong u bat ngi lingba jong kani ka tayo baro shitayo bat hoot na ka benta kani ka sngi ka kraw ka bekentang na kam ta ka jing penyo pat ka jong u sa isin yangi ya kani ka sngi ha ka bangin yo ban syakri pat ya u ha kani ka por bat ngamar tatien u Blei undon rengkat bat ngi unyalam yangi habangi ya syakri ya u para bangit biit namar kata kani ka por nga pdiang sngewbha pi wei baro ya pi ki para bangit o nagam ta ki parlok ki perjor ki badon halaki jong ki yeng ki sem ki baju ya shimbenta bat ngi lingba jong kani ka online worship service nga khot bat nga pdiang sngewbha ya pi ali ngin ya syakri lang yo Blei da ka jinget ha ka dot not ba ka mensim ko jongi bat bangin da dwairu bo Blei undai snai ya ka ban Kyrkhu yangi lingba jong kani ka jing syakri bangin yo ban mat ya ki jing Kyrkhu ki jong Blei lingba jong kani ka por bat haswa bangin yo ban ya chakamat ban pendep iki wei pat ki benta jong kani ka jing syakri tongin ya pendam lang ha ka jing dwai ko kpa jongi bahab neng komne ko try sa sini wan bandam ma kisla ka ki bakut ki bakentang ki jong me Teraingi aingu ime nam ta jong kani ko por ka kodor ka be aingi ha ka bangila ya ka ban syakri ya ka gerteng ka ba im ba ban bor ke jome ban mani me bat ban pendon buram me turai ji subi nga IT lede nga IT ki ban ya shimentaling ba jong kani jing syakri ba ya ka wei pa ka bentah ka bangin pendap ablei to ai kan long da ka jing ya lambat da ka jing mencet bor ke jome shimti namar kata sa sin pat ya kani ka por na duk sedang hadu bangin penwai ya kani jing syakri ha ka jing ya lam ka jome ko pa tus ngowingi betul map ngini pan mengidam kerteng tribe Nongpynim jeng Yesus Kristus. Amen. Ke para bangit biit baro ngin beteng ya kani ka jing syakri ka jeng ya kani ka por da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka pasan spa nyopusan. Ka jing ruai ka pasan spa nyopusan. Pi syakri utrai luken rat ya ro pen pau jing pen im haper thai baro ka kerteng badon bor uji su pen kraw ka hima ka jong u hangi kalapau. Ya ungin ya dem ya ungin yangu ka donut jongi atrai tu penplu ka burom bat yaro huji sungin ai jing aingu ya ujunam unsen shar klem ruai nginya ruai baro ki dekot ka jing ruai ka basan spa nyopusan Syakri utrai luken rat yaro pen pau jing pen im haper thai baro ka kerteng badon bor uji su pen kraw ka hima ka jong u hangi kalapau usen syar Blei ban penem ulam syangi ulajan lukonulapa upai lang ujong unriwayara ka kraw ka jing pen im duji sublayo jing yaro yu Blei ubahaklitam kaburom yukun yangin pertajam ki angel boneng ru ki yaro ya kun lang brod ki mani ki dembat ki ngu ya ungin ya dem ya ungin yang ngu kadono jongi atrai tu penplu kaburom bad yaro uji sungin ai jingu ya ujau nam unsen syar klem
Ki para bangit biit baro ha kani ka porpat ngin poi sa kani ka benta ha ka bangin yo ban puli na kani ka ktin ka jong Blei bat hadin jong ka jing puli na kani ka ktin jong Blei ngin yo ru ban bu ha ka jing duai te ka benta ya ka bangan puli ha kani ka por kadai na ka sithi ka ba aru Petros ka sithi ka ba aru Petros ka nong ka baning kong ka khot ka baning kong hadu ka bakhat wei bat kini ki benta ki bangan puli ha kani ka por kin dei ru ki benta ka bangin sayo ban ya puson lang lengba jong kani ka jing Shakri Kikintin kiba ongkum ni. Simon Petros Shakri bat apostle Jesus Christ. Ha kita kibalayo ya ka jinget ba koridor ringkat bat ka jongi da ka hok Blei bat Nongpynim jongi Jesus Christ. Tolong ba on penman bun hapi ya ka jingai bat ya ka jingsuk ha ka ba itu ya Blei bat ya Jesus ba utrai jongi. Kumba ka bor Blei jong kala ai hangi ya ki baro ki badai sya ka jing bat ka jing Blei da ka ba itu ya uta ubalakot yangi da ka buram bat ka jing bha jong hi da ki ba ula ai hangi ya ka jing kular ki ba kraw tam bat ba koridor ba da kini pin yo long kinong ya yo benta na ka jing long men sim ba kan Blei habala phet yap no na kata ka jing pen puut plak ka ba ha ka porthei da ka jingkwa barai ti namar ka ni hi ka daw phiru da ka jingle minot baro to phin penlang ha kata ka jinget jong phi ya ka jingbha ti ha kata ka jingbha ya ka jingtip ti ha kata ka jingtip ya ka bor halor ladi ti ha kata ka bor halor ladi ya ka jing yaisha ti ha kata ka jing yaisha ya ka jing Blei ti ha kata ka jing Blei ya ka jing ya i para banget ti ha kata ka jing i para banget ya ka jing i namar habakini ki ru ki don hapi bat ki yaman bun ki ya penlong ya pi ban omlong ki ba alhia lemni ki bom seiso hakata ka jingtip bobyang ya Jesus Christ ubau trai jongi namar uta ubam don kini ki ru ulong ubam matla ubayo itang ya ki bahajan ubalapan kelat no ya ki jingpen khut na ki pop barim jong nabakumta ko para banget tu pin kam ya le minot ban pen shong lem ya kata ka jing khot bat ya ka jing jit ya pi namar haba pi ya ile ya kini ki ru pin jin thut lanu ru namar kumta on ai kerhai hapi ya ka jing busut shapo kata ka hima bam jukut utrai bat Nongpynim jongi Jesus Christ ngile sngo ya ka stin ka jong Blei tungin ya duai ko pa jingi bahab neng kumni ko try sa sin ngiwan banda mai slag jat kiba khut kiba kentang ki jome ngiwan ban aingu eme ngiwan ban mani eme ngiwan ban kraw ka kerteng ka jome melong ma meu Blei bade hok ban yo ya ka jing ro baro melong ma meu Blei batang ma me hiu bade ban yo ya ka jing mani bat ya ka jing Shakri ka jongi try ji subi kumni ngiwan ban paw khamat jome ya ka ban aingu eme na kam ta ki jing Kyrkhu kiba dap kerhai kiba melathe aga jing ke jongi hoj melaya lam yangi lengba jong kani katayo baro shitayo mem simli ino yangi ki kam ki jam ki jing trei ki jing ta ke jongi bat ngilong kumni ko mangilong kani ka jing eat bat ka jing isnai ke jome ngi ai ngu ru yeme na kam ta kani ka wei pat kasngi ka ba kraw kasngi ka ba kentang kasngi ha ka ba kum ki khon ki jome ngi yo ban penlut ya ka por ka jongi ha ka ban Shakri me ha ka ban mani me bat ha ka ban puson ru ya ka ktin ka jome try ji swi ngi ai ngu namar kata ya ni ka por ka ba koridor ka ba mala ai hangi bat kan rar bhanga duai ru ko try ji subit baling ba jong ka ni ka por kan dal long shisha ka jing Kyrkhu na ka banta jong ilang i wei bangin da mat ya ka bor ka ba pla ka jong me ngin da mat ya ka bor ka jong men se mu jong me uba khi like lut hap deng jong i try ji subit hawa ha ka ni ka por ha bang yedon kumni ko try ji subit ban Shakri me ni duai ko try ya ka jing ya lam ka jong me ya ka jing don ren kat ka jong me ko try kan mau kerpang na kam ta ki ki para banget ki ba i ki jongi ko try ki ba don halaki jong ki yeng ki sem ho ki ba trang ban wan ka yeng ke jome hendrai kim la namar ki jing pang ki jing stam pat ki wei pat ki jing shem ki jing kendu ki ba ma ki ban mat try ji subi hendrai ai ngo me baling ba ki ni ki kor ki bor ngila ban ye shem bat ki ko try ji subi ki yeng ki sem ki jong ki ban ngada duai ko try baling ba jong ki ni ki kor ki bor kan long ka jing Kyrkhu na ka banta jong ki ha ka ba kinang mat Blei ya ka bor ka jong me bat hoj kanar bha bangin yo pat ya ka jing kot jing khia kin yo pat ko try ji subi sai sin man kiu shi ka yeng ka jong me ha ka bangin yo ban Shakri lang ye me hoj ki don ki wei pat ru ji subi ki ba hala ki jong ki jing
bun kam ki jong ki ko try ji subit kim la ya ka ban kius ki ing ka jong me tu pan long ya ka ni ka por ko try ling ba ka ni ka online worship service ken yo mat ya ka jing Kyrkhu ka jong me ko try ji subit bar hot ko try kan pan long ru ya ki ba ken trang ban kius ka ying ka jong me ko try ji subit ha ba ki e ke baro ki bet ki biang hoi ko try ji subit bangin yo ban ya shakri lang ya me ko try kom ki khun ki jong me try ji subit kan mau ni kan mau kor pang ru nam ta ki tu ki long ying long sem ki ba mat ya ka pang ka shitam ki ba mat ya ki jing iki jing jinja ki ba mat iki jing ele ko try ki bedon haki jaka ai jing sumar ko try nagam ta ki jing sumar ki ba bon jat nem ta ki jing pang ki jing shitam ki ba maki ki ban mat haka jing im ka jong ki try ji subit nganget bat ngatip ba me men don ring kat bat ki men pan mat haki ka bor ka ba pla ka jome bat me ko try ji subit men is na ban kershan ya ki ko try wat hap deng jong kita ki jing ele ki jing pang ki jing shitam ba ki ban mat ko try ji subit henry ken mat ya ka bor ka ba pla ka jome ha ka dot note bat ka men sim ko jome but is nai ko tribe long ka mon ka jome pen yo pat haki ya ka jing pen khia ka jome ko try jus bi ngi kan maru ha ka jing dwai ka chungi na ka benta kitu ki men sim ki ba kodor ko try ki ba long ki khon ki jome ko try henry ki bala ken sting ko try ha ka ban shakri me try ji su bi ki bala jingai na me ko try but ki ba ngo kum ba kim dan kam ya me ha ka jing em ka jong ki try ji su bi hang no ha ba ki don nga dwai ya blei ba men kren ya ki men ki pen kan du ya ki ko try but men pen kan mau ya ki ko try ba me eat ya ki ko try but men nang ya khot ya ki ko try ji su bi ba kin wan pai shame try ji su bi dis nei ban ta na ka benta jong ki ru kum ju ko try ji subit ho ngi dwai na ka benta ka im lang sa lang ka jongi ko try nam tang ni ka jela ka jongi ko try tu is nei banang yai Kyrkhu yangi is nei banang yai lam yangi ko try na ru kinong ya lam hadu kinong shong shnong ko try tu nang is nei ko try ban Kyrkhu ge im lang ka sa lang ka jongi ko try oi nang ni shakmat ngim tip ka e ga banja ko try ngi dan hap deng jong ki ki bom ti kana jong ka jing im hendai ko try ji subit ngi don ngi aingu bangi don ya me Blei uba bat ya ka jing im ka jongi ki ti ki jong me ban ngi tip ko try ji subit ba me menom enot men ya lam yangi ko try hakini ka jing ya ti ka jong yes la jo ka ni ko bertai try tu nang kershan ingi tu nang yai Kyrkhu ingi ko try kom ki khun ki jong me ki ba mela khot ko try ka bangin im ya ka jing im kristan ka ba hok bat ka ba shisha try ji subit ha jing persang ki jongi ko try ji subit ngi sngo thu ko try ngi long tang ki bru ki betlot ki baduna ko try ngem la ko try ji subit ban im ko mama me men dawa na ka jing im ka jongi ko try ji subit try ngi dwa ya ka bor so me men ya rap ingi ko try bangila ban yeng pat ko try ban im ka jing im kristan ka ba shisha ko try ba ka perthai kan yo tip bangi dei ki nong bur ki jome bat bangi long ki khun ki jome ko try ji subit kra ba wanum ino ingi ko try hoi ko try ha baki telot ha ka jing im ka jingi ko try tu is nei wan kershan boringi penla ingi ko try bangin yeng pat ko try kanang bangin nang la ban ya chakmat nginang la ko try ban im ka jing im kristan ka balong ko try ji subit ka jing sngewbha khmat jong me pat ka jing kemen ru khmat ki para briu try ji subit shimti ni ka por nang sa baro jong ka jing shakri ko try ji subit Kyrkhu ya ki benta ki bangin sayo ko try Kyrkhu ki khon samla ki ban sai ka jing rai ko try ji subit ai kan long ka jing yalap ko try ji subit ka jing pla ya me ko try ji subit bat Kyrkhu bai ki to ki bi sngow kin yo sngow ya me ko try ji subit hoi Kyrkhu kham tam ru ya ko khubon na ka ktin ka jome ka bangin sayo ban ya slok lang ko try kan long ka jing sai ki do not ki men sim ki jongi bat bangin nang la ko try ban ya chaprang kum ki khon ki jomi ko try shimti ka po nang sa baro tu sngow ingi batumap bagni pan mi dem hareng try bu nong panem jongi Jesus Christ amen ki para bangej bi hakane ka por sho bangin sayo sngow ya ka khubor na ka kting ka jong Blei ngan khot ya i madona bat ki parlok ki jongi kin ai hap deng jongi ya ka jing ruai ka bekerpang pat kani kan longkum ka jing pen kre ka jongi ha ka bangin siok sngoru e ka tin ka jong Blei ngan khot i maduna ben ai ka jing ruai ka bekerpang ka jongi
siang bunyi pendam hajing kana makan yalam bagi klep pendem banduai syautra Deitang ujisu ubara banha jinsok pasisha bad bajana kum tagen kolok wan Nongkren slim yana dionut sya utupa namar jisu jinjata ni shentan putra ni shen putra kapag tay kamdan Deitang mami Ya jinsuk kapang cukup Yen shem tang hami Deitang ujisu ubala banhai jinsok pasisha bad bajana kum tagen kolok wan Nongkren slim yana dionut sya utupa namar jisu jinjata ni shentan putra ni shen putra ni shentan putra ni shen putra ni shentan putra ni shen putra Ku Blei shibun ya i madona i bala pensngau hangi ya katu ko kubor lingba ka jingruai batu Blei unang Kyrkhu Iaphi bat iki parlok ki jong phi ha ka ba pinang la ya ka banyai syakri ya u lingba ki sap ki ba Blei ula Iaphi unang don ringkat bat phi ki kam ki jam ki jing trai ki jing ta ki jong phi ki para bangej bi ej baro ha ka ni ka por pat ngin pois ka wi ka benta bat kata ka long bangin syak skor ya ka jing ya selok na ka ktin ka jong Blei ki para bangej bi ej kapang ka banga kwa banyalam ya gijing mud jing perkhat ki jongi lani ka bangin ya kren na kani ka por kadai ka jing im kristan ya ka bangin ya pek na kani ka sithi ka jong ka sithi ka baal ka jong upetros kalenong ka baningkong hadu nadu ka dekhot ka baningkong hadu ka dekhot ka bakhat wei para bangai ngan sapuli atat yaki kat bangin ang ya ringkat bat kani ka khubor kapang ka bangin kren kadai ka jing im kristan u Billy Graham u anggum ni banlong kristan kamut tang ka jingkala ka bamut ka ba ngishim ha ka shiklip mat henry kadai ka jing im ka bangi hap ban im man lagas ngi kadai ka jing im ka bangi san man kas ngi tat hadu bangin kot ha ka long renyang bat ban seriem yau jisu namar kata para bangit ka jingim kristan kamju sange namar balai kadai ka jingim ka ba pechakmat ka ba yat chaprang man kasngi kidon ki jing hikai ki batmai ban hikai yangi bat man kasngi ngisan syaka jing janai man kasngi kidon ki jing hikai ki bangi ngiyo ha ka jing im ka jongi bat ki bangyat yangi bangin poi syaka jing janai jong ka jing long jing im kristan kathong namar kataman kasngi kalong ban poi syaki clear du jong kathong bat ban yo diang kham tam ya kata ka pangsngiat ka jing im para banget ka jing im kristan kamdei ka jing im ka bangi im shisin shitayo henry kadai ka jing im ka bangi dei ban im man kasngi ban ngis ngotu bakani ka jing im kristan hot kasuk banong bangi long kristan henry para banget ka jing im kristan ban im kristan kam long ka basuk
upol uang ka bangakwa ban le ya kata ngam le ya kata ka bang ngam kwa ban le ya kata pen ban ngale nang ta Petros uang usoitan kumusing upakerhu ubut na din jongi nila ban sngutu balai ka jing Kristan ka long ka ba nang ta Jisu uang susu kumne para bangai kamen sim ka trang Henry ka do pat ka tlot bat ngamudur ha ka jing ka jongi kum ki Kristan kat nusin bangisku bangi damat ya kini ki kentin ki bau Jisu kamen sim ka trang ni trang sisa kat ba ha ka liang jong ka do pat ngis ngutu ya ka jing tlot jong ka do ka jongi ka jing Kristan kam dei ka basuk kadai ka jing ka bangi hap ban ya kun man lakas kadai ka jing ka bamangi ngi hap ban ya kun man la kisin jam jong ka jing yai lenti jongi hasla jong ka ni ka perthai para bangai ka jing Kristan kam dei ka jing ka basuk kalong ka basuk ban ong bangi dei ki Kristan henrai ban Kristan kam long ka basuk tu nginya pai syakani ka shiti ka jong Petros syakani ka shiti ka jong Petros nginya pet ya ka dukhat ka paningkong ka ong kamni usiman Petros usyakri badu apostol jong Jisu Kris ha kita ki bala yo ya ka jinget bakodor ringkat bat ka jongi da ka hok Blei bat Nongpynim jongi Jisu Kris kani ka shiti kasdang da ka baka pen itu ya unong tho kata Petros Balang usendan Jisu marsen sedang hanging yo Petros pen itu ildi kumwei kum Simon Petros usyakri bat apostol Jisu Kris Petros ulat ho ya kani ka siti jong hakapor ba udon hapatok harum ngla ban iang ni hakalenong ka baningkong kadukot ka bakat ar bat ka bakat san la kumnu ru hapadeng jong kisnam nru pu ar bat nru pu nyo idi tang kendiat por shwa ba unyap kum martar na ka benta ka jinget jong kum wei na kisenran ki jong Jisu shwa ba unyap ukwa ban ya thu bat ban pen kan mau ya ki Kristan ki ki ba ma ulayo jing hikai hakata ka jing ya lenti ka jong kum Kristan ukwa ban ya thu dan ban hikai syapang kum no ban ka jing Kristan ka basisha Petros ngatarai Petros ulong ubri ubabiang bah bangin pai bat bangin wat yaki advice kumno bangin kajing Kristan kapasisha namar belai Petros uday uway na kita kikat arngot kisenran ki jong Jisu unong buot jong Jisu ngiken mau yo Petros kumuta usenran ubah kamat jong Jisu nang ta unong buot ubah kamat unong buot ubah shithem bat uta uday Petros ubriu ubah kajing buot ka jong ya Jisu ulamat ya kajing syarem haga ba ulalen ya Jisu ba ulalen ya kata ka jinget ka ba ma udan natangi ken maru Petros hakajing jong kum Kristan ulamat ru ya kajing job ngiken ma ulayat hasla habau Jisu lakot ya ulayat ha nang ta uloyo iya ka uloyo iya ka bor ka jong Jisu hau ta ulum jong ka jing kaladur ulayo iya ka jing wan hiar ka jong mensim bakut nang ta uday uta Kristan ubala yo iya ki kamba ki bau Jisu lale bat ki ba ma hiru ulale ya ki kamba ha ka kerteng ka jong Jisu Petros ulong uta ubriu ubala ya lamru ya ki babon sya ka jinget ya Jisu Kris nang tau Petros uday ru Kristan balayap ru na kabenta ka jinget ka jong hau Jisu Kris na kata ka daw Petros ulong ubri ubabiang bahabangin wat yaki jinghikai yaki advice kumno ban ka jing Kristan namar kata ka ni ka siti latho da ubriu ubala experience bha kamut ayu bat kumno ban ka jing Kristan hakani ka dekat ka beningkong Petros uya turu yangi syano tho ya kani ka siti hakani ka dekat ka beningkong ki benta ki bas sedin
uong kumni ha kita kibalayo ya ka jinget bakodor ringkat bat ka jongi. Para banget ulat ho ya kani ka siti sa ki kristan ki ban ningkong lani syabaro ki kristan ki badan keleng ka benta basyate jong ka Asia Minor ki jaka ki ba mauhi daladi ulayo ban yalap ya ka gospel bat ula address ya ki kum kita kibalayo ya ka jinget bakordor. Hang ni ngiyo i bau Petros upen pauru ba kita ki nong puli jong ka ni ka siti ka bau lato ki day kibalayo diang ya kata ka gospel. Kabalong ka jing ai ka bakordor kabalong kata ka jinget ken hau Jesus Christ. Na kini ki dekot ngis ngotu ba ka jinget ka day ka jing ai ka bakordor precious gift. Kadai ka jing ai bakodor. Kani ka jing ai ka bakodor ublay ai kumju ya baro. Ya ka bangiyo ya ka lingba ka jing wan jong ka gospel. Ka jing yalap ya ka gospel. Bat namar ka jing yalap ya ka gospel ka balong. Nakamta baro. Bat kumta anda habangi yo sngow ya ka jing yalap ya ka gospel. Ngiyo ya ka jinget hau Jesus Christ. Bat para bangit biit baro. Kata ka jinget ka bangiyo. Kadai ka jing ai ka bakodor ong u Petros. Para bangit kajinget kadai kajing ai ka bakodor ka ba ublay u ai kumju ya baro. Nang tangi poi para bangit hagdekot ka baar. Tulong baon penman bun hapi ya kajing ai bat ya kajing suk bat ka ba itu ya ublay bat ya u Jisu u ba utrai jongi. Kajing im Kristan kasdang da kabangi itu ya ublay bat ya uji sukris. Nginamla ban yo ya ka jinget Kristan. Nginamla ban yo ya kata ka jinget ka ba Petrus uong kalong ka jing ai ka ba kodor. Nginamla ban yo ya kata ka jinget Kristan. Nginamla ban im Kristan lemdangi itu ya uji sukris. Balai bangi ong baka jingai kadi ka jing ai ka bakodor. Kadaw ka long ba ublay da ka jing ai jong u hau Jesus Christ ngiyo ken ya kata ka jingai Kristan bat ban im ken ya kata ka jing im Kristan ka ba itu ya u Jisu kum unong pen im jong i. Para bangit u Jisu uday ka nongrem jong ka jing im Kristan. U Jisu uday ka telong jong kata ka jing ai. Ha u Jisu ngimat ya ka jingai ai ublay bat day anda habang ngimat ya kata ka jingai ai ujisu kan penlaru yang i bangin mat ya kata ka jingsuk ka bahapo dok nut jongi ujisu ukular artli ki ai ka jingsuk bat ka jingkemen ka babaro ki terang hendrai tang kendiat ki ba syam ya ki kani ka jingsuk bat ka jingkemen ka ba ujisu ukular kamdai kata ka jing im Kristan ka bamdon kinu ki jing ne ki jing ele ha ka jing im hendrai ki dei kata ka ba kersoy na kata ka jinget ha kata ka jingai ai ublay bat ka ba skos kemru ha ka jing penyat ka jong ublay ya ka jing im jongi para bangit biit kini ki artli ki dekot ki bangi ngila puli ya kani gabor ki kedaw yangi ya unong tho ba utaw de Petros Shano latho ya kani syakita baro kibalanget kibalayo ya ka jinget bakodor kabamut yanga ya piru kibalayo ya ka jinget kibalanget hau Jisu bat na kani ka dekot bat na kini ki artli ki dekot ngiyo iru para banget ya kata ka jing im Kristan kata ka nongrem jong ka jing im Kristan kasdang da ka bamangi ngi itu ya Jisu Kristus nomor kata kini artli ki dekot ki itu ingi syapang unong tho gitu ingi ki resipien jong kan dikasiti bat ka balai ka dei ka nongrim jong ka jing im Kristan ka nongrim jong ka jing im Kristan ka dei ka jing itu jongi ya uji Kristus ka jing itu ba ka jing pdiang ya uji su ka sedang ka jinget Kristan ha ka jing im jongi ka babut nang tapat ka benta ka ba kongsan na ka benta ki Kristan kalong kumnupat ban im ya kani ka jing im Kristan nginya pet ya ki dekot ki babut kadekot kabalai hadu basau kini ki bentangi la benong kinyarap ingi ban sungutu kumno ngin la ban im ka jing im Kristan kumtu kumbangile kren ka benta ka baskmat dekot ban kong bat baar hang tu ngiyo i yo nong tho nang ta ki resipien bat nang ta ngiyo i ya kan nongrim jong ka jing im Kristan ka jing im Kristan ka dei ka jing itu bat ka jing pediang ya ujisu kumunong pen im
Mentah pak kedekot ke balai besau, kani endah bangila itu ya Yesus endah bangila long Kristen, kebentar ke ba but pak kalong, kumnu ngila ban im ya ka jing im Kristen. Bat ya kani kebentar nginyo i ha kani kedekot ke balai bat besau, kedekot ke balai ke ongkom ni. Kumba ka bor Blei jong kala ai hangi. Ya ki ai baro ki badai sya ka jing im bat ka jing rublei da ka ba itu ya uta ubalakot yangi da ka burom bat ka jing bha jong uhi ka jing ai ublei ha Yesus Kris kapen kala bat kapen kubor ya ki Kristen ban im ka jing im ka berublei para banget katu kat ni ki jing shisha ki bangi dei ban pen kan mau ya ledi para banget kan mau ban im Kristen. Ngin omla ban im ya ka jing im Kristen. Da ka bangi persang ban im dala ka jong ka bor ka jongi. Para bangit biit ngin omla ban im ka jing im Kristen. Lem da ngila pdiang ningkong ya ujisu kum utrai bu unong pen im. Kata kadai ka step ka ban ningkong ka bakong san. Ngin omla ban im ka jing im Kristen. Da ka jing don jing em ka jongi lani da ka kerdan ka jongi lani da ka jing start ka jongi lani da ka nambat ka burom ka bamangingi don ngin omla ban im ka jing im Kristen da ka bangisu pendep ya ka niam ka rukom ka basisin sitiyo ngin omla ban im ka jing im Kristen ka basisa ka dekot ka balai bat basaw ngin la ban im ka jing im Kristen ong ha kani ka dekot ka balai ka ong komno da ka bor ka jong Blei. Kumba ka bor Blei jong kala ai hangi. Ya ki ai baro ki badai sya ka jingim bat ka jing riu Blei. Ngin lah kan ban im ya ka jing im Kristen ka jing im ka beriu Blei. Da ka bor ka jong Blei. Blei utip bangilong ki beriu ki batolot. Bat kmi lenti bangin lah ban im ka jing im Kristen dala ka jong ka bor jong ihi. Lani da ka jing start ka jong ihi. Henry Blei ai hangi ya ka bor ka jong uhi. Ukular ban yarap yangi. Ukular ban yarap yangi. Uji su ong komno. Hakmi ru ngalong ringkat bat pi halagas ngi hadu ka bawai no ka perthai Matias kelnong ka ba arpo pra ba ka dekot ka ba arpo ka ta ka ka jingkular ka jong Jisu yangi. Nang ta ha ka gospel ka jung Yohanes kelenong ka khat ri ka khat ka khat lai umen sem ba khu udon bat ngi borobor banyalam yang ngi hakilenti ka hok bat ka jing shisha baro para bangai da ka jing itu ya utau bala khot yang ngi da ka jing itu ya utau bala khot yang ngi kat bangi dang itu ya kat tangin dang long ki balapen kubor ban im ka jing im Kristen nda ha ba mangi para bangai ngila itu bahaya kan mau kita ki jingkular ki ba Blei ukular na ka benta ba mangingin la ban im ya ka jing im Kristen kat bangi dang itu ya kat tangin nang long ki balapen kubor ban im ya ka ni ka jing im Kristen da ka bangi tip bat itu ya Jisu kan hikai yang ikum no ban im hang nias la perthai ya ka jing im ka ba Blei utrang nangi ban im ka jing im ka ba pen sngewbha bat ka ba pendon buram ya Blei ngin la ban im ya ka jing im Kristen daga bor ka jong Blei nang tangin la ban im ya ka jing im Kristen daga jing itu ya utau balakot yangi balong Yesus Kris kadakot ka basaw da ki ba ula ai hangi ya ki jingkular ki ba krau tam bat ba kordor badaki ni pinyo long ki nong ya yo benta na ka jinglong mensim ba kenjablei hangi ngiyo Petros Ukren Japang ki jingkular. Ukren Japang ki jingkular. Bat ya kini ki jingkular. Petros uong ki long ki jing ai ki bekodor Blei na kebenta jongi. Kini ki jingkular ki long ki bekongsan na kebenta bangin lah ban im ka jing im Kristen ka ba shisha. Para bengait habangi itu ya Jisu. Ngiyok pdiang ru ya kini ki jingkular ki jong Kat bangin nang san ha ka jing tip ya Jisu ngin nang yai sngau turu baki ni ki jingkular ki long ki ba shisha ha ka jing im ka jongi ngin sngau thu kamut ayu habau Jisu wang ngandon ringkat bat pi hadu ka bawai no ka perthai ka pamut kat bangidang itu ya Jisu kat tangin nang sngau thu kamut ayu habau Jisu wang ngandon ringkat bat pi
nang ta ngin nang sngu thu ru kamut ayu bo men sim ba khut unya lam yangi hakelenti ka hok bat ka jing shisha baro kat ba mangi nginang ithu ya jisu kat ta ngin nang sngu thu kamut ayu ban ong ba men sim ba khut unya lam yangi hakelenti ka hok bat ka jing shisha baro u petra su ong ngin yo long kinang ya yo benta na ka jing long men sim ba kan jablei habagi pdiang ya jisu kumunong penim jongi lapen ken ria no yangi naga jing yap shaka jing im naga jing tengit jong ka jing long jing im shaka jing long men sim baken jablei ka jing im kristan namar kata kadai ka jing ya shim benta jongi shaka ta ka jing long ka bakup ya ka jing long ka jong ublei ka jing long khut ka jing long hok bat ka jing long ka bashisha bat dei ka ne kaban yarap yangi bangila ban im ka jing im kristan ka bakut ka jing im kristan ka bahok ka jing im kristan ka bashisha ka bakup ya kita ki jinglong ka bakup ya kini ki jinglong ngila kan ban phet yap no na kata ka jing pen put plak ka baha ka prothei da ka jing kwa brai para bangej bi baro ngin phai man tangin poi sha ka khot ka basan hadu ka ba nyo kini ki bentapat ki kren yangi ki kren yakini ka benta kumno bansan ha ka jing im kristan kumtu kum bangilai pet ya ka khot balai hadu ka basau kani ka khot ka balai hadu basau ka hikai yangi kumno ngin la ban im ka jing im kristan kumno ngin la ban im ka jing im kristan bat na kini ki khot balai du sangi kan mau bangila ban im ya ka jing im kristan da ka bor ka jong ublei bat nang ta da ka jing itu ya utau balakot yangi ban im ya ka jing im kristan ban mentangi poi shi ka khot ka basan bat ko nyo kumno ban san ha ka jing im kristan par bangai kini ki khot ki ong kum ni tin namar ka ni hi ka daw phiru da ka jing le minot baro to phen penlang ha ka ta ka jing nge jong phi ya ka jing bha ti ha ka ta ka jing bha ya ka jing tip khot ka ban riu ti ha ka ta ka jing tip ya ka bor halor ladi ti ha kata ka bor halor radi ya ka jing yaisha ti ha kata ka jing yaisha ya ka jing riublei ti ha kata ka jing riublei ya ka jing ye i para banget ti ha kata ka jing i para banget ya ka jing i hang ni u petros ukren shapang ka jing san ha ka jing im kristan ka jing san ha ka jing im kristan ka weipat ka benta ka bakong san ha ka jing im kristan ka long bansan kum ki kristan ka jing im kristan ka dei ka jing im ka bangi dei ban shim khia kam dei ka jing im ka bangi jit ban im tang shisin shitayo para bangi ki don ru ki ba perkhat pa ka jing im kristan ka dei tang ha ka sngi ublei bat namar kata ngim dei ban im kristan ha ka jaka ka ba mangi ngitrei lani ngim dei ban im kristan ha ki jaka puli ki jongi bat dalele ru ngim dei ban ra ya ka Christian life lani ya ka jing im kristan ka jongi ha ka social life ni ka im lang ka salang bun ki ba perkhat ba ka jing im kristan ka dei ka jing im shimet bat ka bam dei ban wan ra ha ki jaka pat ba ten re u petros u penikan mau yangi ba ka jing im kristan ka dei ban san bat ka dei ban pen pau yeledi ha ka perthai baro ngidan kamban san kum ki kristan namar kata ngidei ban le minot u petros uang ni ngidei ban le minot knang bangin nang la ban pensan ya ka jing im kristan jongi u petros ula kdauru hang ni hakashiti jong u ya kita ki benta ki bakum ki kristan ngidei ban le minot ha ka jing im ka jongi kani ka khot ka basan ka ong ni tin namar ka ni hi ka daw phiru da ka jing le minot baro kamut ba bansan ngihap ban le yu ngihap ban make an effort ngihap ban 3 minut ngihap ban le minut ba ulas dang da ka ba ong hakini ki khot ki basan bat nyo to phen penlang ha kata ka jinget jong phi ya ka jingbha te kata ka jingbha ya ka jingtip nang ta ka khot ka ban riu ti ha kata ka jingtip ya ka bor halor ladi ti ha kata ka bor halor ladi ya ka jing yaisha ti ha kata ka jing yaisha ya ka jing riu blei ba ka khot ka ban nyo ti ha kata ka jing riu blei ya ka jing ye i para banget ti ha kata ka jing i para banget ya ka jing i
Kajing nang san jongi kum ki Kristan ki dei ban pau ha kini ki jinglong ki ba u Petros ulak kedau ha kini ke dekat ka basan hadu nyo kum tu ter ulak kedau kum tu ka jing bha nang ta ka jing tip nang ta ka bor halor ladi nang ta ka jing yesha ka jing Blei ka jing ye para banget bat ka jing nginya pet ka jing san jongi kum ki Kristan ka dei ban pau ha kini ki jinglong ki ba u Petros ulak kedau ka banding kong ka jing bha kata ka jing nget jongi kadai ban pen mi ya ka jing long ka bha na ka jing im jongi ki ba pen pau hi ya ki jing long ki jong Blei ha ka jing im jongi ka baman na kasngi kadai ban don ka jing bha ka ba pen pau hi ya ka jing long ka jong Blei ha ka jing im ka jongi ka malasngi ban san ngi dei ban le minot ngi dei ban treshitom ban kup ya ki jing long ba bha ka ba Blei hi ulapan kup yangi ha ka jing long hok ka jing long khut bat ka basisha para banget biit baro ngidon kam ban penyo haladi ya kani ka jing bha ba kum ki Kristan gi ban sutu ba ka jing im Kristan ka jungi ka ban kup ya kani ka jing long kata ka jing bha ka ban don ka jing bha ha ka jing im ka jungi nang ta ka baar para banget ka jing tip ka baar ka ba Petros ukdo ka long bangi dei ban rap ya ka jing tip ngi ban at ya ka knowledge ya kata ka jing bha ka bangi dei ban don kalong ka kong san na kabenta ka jing im Kristan baladangi kwa ban im ka jing im ka ba ngidei bandon ngi kwa ban im ka jing im ka ba bha ngidei bandon ka jing tip ka kata ka ba bha bat ka ni ka kedau yangi bat kata ka kedau yangi sya ka ktin ka jong Blei ban le ya ka ba bha ngidei ban tip ya ka ktin ka jong Blei ngidei ban tip ya ngidei ban tip ka kata ka ba bha bat ka ka ban batay yangi ka kata ka ba bha para banget ka di ka ktin ka jong Blei ngidan kam ban don ka jing tip ya ka ktin ka jong Blei bat dei ka ktin ka jong Blei ka ban yarap yangi bangin tip ka ka babha bangin san ha ka jing im Kristan jongi ngidi ban ai lahat ya ka ktin ka jong Blei baka penuan dur ya ka jing im ka jongi bahkan kan yarap yangi bangila ban sngotu ya ka babha bat ya ka basniu nang ta para banget ka ba lai pat ka bor halor ladi kawai pat ka bau Petros ubtha yangi kalong bahadin ka jingtip bandon ya ka bor halor ladi ha ka jing im Kristan kawai ka bangi dei ban sngotu kammentoi tang bangin tip ya ka ktin ka jong Blei hendai ngi ban long ru ki nong le ki don sibun ki Kristan ki tip ha hendai ki ba sya rempat ha ki bor jong ka pop bat usoitan ngitip kamut ayu ban im ka jing im Kristan hendai ngingat ha ki kam auria ki ba bun jat ngingat haki jing syak te syak khum jong ki jing di pen buat ki babun jat ngingat haki kam sniu kam auria ki babun jat para banget ka jing san ha ka jing im Kristan ka dei ban pen pau ya kata ka bor halol di ngidon ya kata ka bor ban sinsyar ya la ka jong ka jing im ka jong iban ngidei ban ken mau ba ka bor halol di ru ka dei uwei na kisok jong mensim bakut Galatia kala nong ka besan ka dekot ba arpulai para banget hatu ngila long ne em hatu ngila don ne em ya umensim bakut hapo jongi ngisan ha ka jing im Kristan ha bangi don ya umensim bakut ha ka jing im jongi bat umensim bakut u yarap yangi bangin don ya kata kabor halor ladi nang ta sakawai pat ka jing long ka bu Petros kudo kata ka dei ka jing yaisha hadin ka bor halor ladi u Petros upen kan mau yangi bangi dei ban don ru ya ka jing yaisha habang ia keren sapang ka jing im Kristan ngide ban kan mau bakam dei ka jing im ka bangin matang ya ka bit ka biang ka kot ka khia ka suk ka san hendai ki don ki por ki bangi hab ban ya lingba ya ki yong ki lang thari ki jing ele ki jing pang ki jing sistom ngi haban kiu ya ki lum bat teng ngi haban no ya ki them bat dei namar kata ngidon kam bandon ka jing yaisha kenang bangin la ban sya ya kita ki jing bat ki jing ele ki bangila ban ya kendu ki bangila ban ya kendu ha ka jing ya lenti ka jungi balai bangi don kam ya ka jing ya sya kada kolong ba ka jing ya sya kan ya rap yangi bangin la ban pendep ya kata ka jing ya lenti jongi kum ki Kristan ha ka ni ka berthai ban pendep ya kata ka ba mangi ngilas dang ka jing ya sya kan ya rap ru yangi bangin la ban ba la ka ding na bat ban but ya ujisu nang ta para bangai ka jing ya sya kan ya rap ru yangi bangin la ban i ya Blei bat ya ki para brio kan ya rap yangi ban pen i sya ki wei ya kata ka jinget jongi ka bangi don hau jisu para bangai habangi don ka jing ya sya ngis nguthu bakum ki Kristan ngisan ha ka jing im Kristan ka jungi nang ta ka wei pat
kajing long ka ba u Petros u do kata kadai kajing riu Blei habang idon ya kajing bha habang idon ya kajing bha kajing tip kabor halor ladi kajing yaisha kini baro kin lam yangi sya kajing long riu Blei ka ba shisha ngin yo i ladi bangisan ha kajing im Kristan jongi habangi kot sya kajing long riu Blei ka ba shisha bat ha kata kajing long riu Blei ka man sim jongi katrang ban be tang sya ki ki ba pen sngewbha yo Blei kan le ya ki ki ba u Blei u dawa nangi kum ki Kristan kajing riu Blei kadai kadak ka ba pen pau sya ka perthai ya kajing san jongi ha kajing im Kristan jongi bat dai kani kajing riu Blei ka ban ya rap ru yangi bangin nang la ban nget ban shanya ha u Blei na ka benta kajing im jongi ka ba man la kasngi bat dai kajing long riu Blei ka ba la ban pen mat ru ya kajing suk ka jong u Blei ha kajing im ka jongi para benget bi skawai pat kajing long ka ba mi na kini ki dekat kadai kajingnya para banget u Petros u kenturu yangi bangin don kajingnya para banget kani ka longru kajing pendep ya kata ka hukum ka batmai ka bau Jisu ayangi yo anis kalenong ka khat lai ka dekat ka lai busan ka hukum batmai nga Iaphi bapinya parlok hi kumbanga la Iaphi bat piru pinya parlok hi da kani kinyo tip baro bapilong kisenran jonga lada pidon kajingnya parlokhi kajingnya para banget kapen pau sya ka perthai bangilong kisenran ki jong ujisu bat na ka bentai ledi bat na ka benta jongi kum ki Kristan habangi don ya kata kajingnya ka bashisha bat ka baklem jing arsap ya laki para banget kapen pau bangilasan ha kajing im Kristan jongi lani kaya tu yangi mamangingisan habangi don kata ka genuine love ka ba mangingi da shisha ki para bangai klam dan ka no ka jing arsap bat kum tat kaya thu yangi ba mangi ngisan ha ka jing im Kristan jungi bat ka ba khadu ka jing long ka ba u Petros u kudo hakini ki khat san adu nyo kata ka dai ka jing para bangai bat ka ba khadu ka ba Petros u kwa ban pen kan ma ngi ka dai ka jing bat kata ka dai ka jing ya kita ki badang shat ki badang syate syakhu mahagi bor bat ki kenjri jong kapap bat usoitan habangi lasan ha ka jingim Kristan jongi bat bangi pendaya kini ki jinglong baro ha ka jingim ka jongi kata ka jingbha ka jingtip ka bor halor ladi ka jing yesha ha ka jingim Kristan jongi kini kinlong kita ki mau kendon ki ban penpoy yangi sya ka jinglong riu Blei kaban hikai yangi bangin nang ban ya para banget bat ban ru ya kaperthai hi barok kawai kumba u Jisu hi u ya kaperthai ba ula IT yaladi na ka benta ban penim ya kaperthai kadekot ka pra hadu ka khat we ka bainong jong ka jingsan ha ka jing im Kristan kadekot ka basan lu nyo ka kren syapang kumnu bangi de bandon ki jinglong ki ban ya rap ingi bangin suthu kumnu ngisan ha ka jing im Kristan ka jungi ba kadekot ka pra hadu khat we ngin yo hakini ki dekot ya ka bainong jong ka jingsan ha ka jing im Kristan kai ka bainong ka ba mangingi yo ha ba mangingi san ha ka jing im Kristan ka jungi ka baning kong ka dai ka jing im Kristan ka ba seiso ka wei na ki bainong ki ba mangingi yo ka dai ka jing seiso ong kani ka dekot namar ha ba kini ki ru ki don bat ki yaman bun ki ya penlong ya pi ban omlong ki ba alhia lemni ki bam seiso ha kata ka jingtip ba biang ya Jisu Kris uba utrai jongi kini ki dekot ki penbut ya kita ki dekot ki basan ru penyo u Petros uong ba habangi don ya kini ki jinglong ha ka jing im Kristan jongi ka jingbha ka jingtip ka bor halor ladi ka jing yaisha ka jing riu Blei ka jing ki para bangit ban u Petros uban banong ba haba kini ki jinglong ki manbun haba ki multiply ha ka jing im Kristan jongi kan longru ka jing im ka basaiso ka jing im Kristan ka basaiso para bangit bi baro haot ngilong ki Kristan hendak ka jing kelipat kalong hatu ngilong ne em ki Kristan ki basaiso nang ta ka dekot ka bakandai ka ong kamni namar uta ubam don kini ki ru ulong ubamatla ubayo itang ya ka bahajan ubalapen klet no ya ka jing khut na ki pop barim jong u Petros akan ni kedekot u kandai uang ba kita ki bamsan ha ka jing im Kristan ki long ki bamatla
bat ki baklet no ya ki ba Blei ulale na ka benta ka jing im ka jongki parbanget bi it barok kan mau habangi san na ka jing im kristan ka jongi ngilong ki kristan ki ba seso bat habang ngim san ngilong ki briu ki ba matla namar ngim ya ban yo i ya kita ki jing le bha ki ba Blei ulale na ka benta ka jing im jongi ka wei pat ka bainong jong ka jing san ha ka jing im kristan ka dei ka jing im kristan ka ba ngos kem ya ka jing penim ngis ngos kem ya ka jing penim ka bangi yo na ujisu dekat ba shpo ko ongkom ni na ba kumta ko para banget to pin kham ya le minot ban pen long scam ya ka jing khot bat ya ka jing jit ya phi nabar haba phi ya le ya kini ki e ru pen jin thut lanon lanuru ka jing im kristan ka ba seiso ka pen scam ru ya ka jing pen im ka jong Blei lajit yang ngilong ki ba lajit ki jong Blei sya ka jing pen im ka ba ma u la pen yo yang i Matias kalenong ka balai ba ka dekat ka ba Shipor ko ongkom ni namar kata ya uding baro ubam seiso babha un ket no bat un bread shakading haba ka jing im kristan jongi ka long ka ba seiso ka pen scam bangin yo mat ya kata ka jing pen im ka jong Blei na ka benta ka jing im ka jongi handa habangi ngi seiso Blei unum ket no yangi hendre ngi yo ya ka jing pen im ka jong hendre den da habangi ngim seiso ba Blei u ket no bat u bread yangi shakading para banget bi it baro ka weipat ka bainong jong ka jing san ha ka jing im kristan ka balai ka dei ka jing im kristan ka basan ka don ya ka bainong jong ka jing im bom jukut ka dekat ka bakat wei namar kumta on ai kerhai happy ya ka jing sut syapok kata ka hima bom jukut utrai bat unong penim jongi uji sukris para bengai habangi san ha ka jing im kristan bat habangi yaine hadu ka bakut jong ka jing im jongi ngin yo sut syapok kata ka hima bom jukut utrai bat unong penim jongi uji sukris uji su ulakular ba unwan biang bat banwan ra ya ka nong lembat u kitab jing penpa kalenong ka ba ar bat ka dekat ka bakat ar ka ongkom ni hakmi ngawan kloy bat ka nong jonga ka don lem bat nga ban ai nong ha uwei po uwei baro kat kumba ka jingle jong u para banget kani ka sithi ka long ka bakordon na ka benta ban hikai yangi kumno ban im ya ka jing im kristan kumno bangin nang la ban ya chaprang ha ka jing im kristan ka jongi para banget shaban pen kut ya kani ka jing karen ka jonga bangman chupen kan mau baga dekot ka baningkong bat ka baar ka kren chapang ka pen kan mau ngi sapang unong tho jong kani ka sithi nang ta shanula tho ya ka bat ngi kan mau ya ka nongrim jong ka jinglong kristan ka jongi kata ka long bangi ithu ya ujisu nang ta ka dekot ka balai hadu pasau ka keren sapang kumno ban im ka jing im kristan kumno ngila ban im kumno ban im ka jing im kristan kan mangi ong mangimla ban im da ka bor jongi hi henrei da ka bor ka jong Blei da ka jing ithu ya tau balakot yangi ubalong uji sukris da ka bangi kup ya ka jinglong ka jong Blei ya kata ka hok ya ka jing khoj bat ka jing shisha nang ta ka khot ka bas san ru nyo kai kai ngi kumno bangingin san pat ha ka jing im kristan kumno ban im nang ta ka ban kumno bangin san ha ka jing im kristan bat hang ni ngi kan mau bangi de ban make an effort ngi de ban le minot ban penyo ya ka jing im jongi ya ka bangin penyo ha ka jing im jongi ya ka jing bha ya ka jing tip ya ka bor halor lodi ya ka jing yasha ya ka jing riu Blei ya ka jing ya i para banget bat ban i ya ka perthai nang ta ka dekhot ka pra hadu ka bakat wei ka bainong jong ka jing san ha ka jing im kristan ka bainong jong ka long ka jing im kristan ka basai so nang ta ka jing im kristan ka bas ngos kem ya ka jing penim bat ka balai ka jing im kristan ka bamat ya ka jing im bom jukut para banget bi it baro nan penkut ya ka ni ka jing kren ka jonga dei wei i jing itu khana i barit laong baladon wei unong thau dur mau sculptor ubashir khai bha ulayo i ya wei umau ubahe bat ubam don dur dan dar ru em ti hakawai kesngi ula penwan bat thau dur ya uta umau nda haba ula dep kibriu kelayawan pej bat wan jengok ke ka dur ka balami na uta umau barok kilayap bij ban yo i ya ka dur ka jong using uba itenat ha hadu kata-kata habala keli ya kumno lale ba uta using uba ula penwan dur uda itenat shisha uni unong thau dur mau ula juba ba ula ong kamlong ka ba ka bangala le ka long bangala shnya no sharut ya kita ki bamlong kum uta using ka bangala le ka long ba
ngala weng no yakitu kibam long kum using ngala bread no yaki bat manta pio I uni udai using baitnan para bangai hawangi IT hau Blei bo un penwandur ya ka jing im kristan jongi uhi un weng no ya kita ki bas no ha ka jing im jongi kibam ya ha bat ka jing im lani ka jing long kristan ya kita ki bam long kristan kita kibam ya ha bat ka jing long kristan Blei hi un yarap ban weng no bat ngam artatin Blei hi un penitanat ya ka jing im kristan jongi bat bangin kot shadu kata ka thong ban kup ya ka dur ka jong ukres hi ha ka jing im jongi bangin yo ru ya kata ka nong ka bama uhi un sawan lam hangi hadu kata ka sngi ka jing wan pat ka jong Blei un Kyrkhu ngi na ka benta ka buram ka jong amen tu Blei un Kyrkhu ngi lingba ka jing shashkor ka jongi yak ni ka ktien ka jong Blei para bangaj bi baro tasin tu Blei unang kersyan nang yarap ingi bing nang laban im ka jing im kristan ka pisisya ka bor ka jong Blei un yarap ingi bing nang laban nyat seprang ha ka jing im kristan ka jongi para bangaj ngin poino sa ka benta bangin penwai ya ka ni ka jing syakri ka jongi ngin yarwai lang ya ka jing rwai ka ba arspa nyopwe ka jing rwai ka ba arspa nyopwe ngalong upel grim ubayat haklau jing kuslai ba tu ai atrai bangan yo I yame klem kut klem ka ngin yarwai boro kini ka dekat ka jing rwai ka ba arspa nyopwe Ngalong upel bayan haklau jing kuslai ba to ayat rai bangan yo I ya me klem kut klem ka Kad bayai len yai kiu shaneng ujusun penshan undama naki eryon abanda poi Shylla Alem bawa ben poi mami yang asyari jeng syai hakabangan yai riwai hun daker men klem dawan Sashisin tu Blei un Kyrkhu yang I wei pi wei Blei un don kat bat ngi kam tam lingba jong ni ka tayo hi baro stio yin se syampat ha ni ka sngiu trai ka banwan bat tu Blei unang don kat bat pi ka jing im ka jong pi ka ying ka sem ka jong pi ki kam ki jam bat ki jing trai ki jing sta ka jong pi te ka ni ka por tingin yu wai ha ka ba wai no tu ai ba ka jing it ba ka jong Blei ku pa ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai lem ka jing slok bat thiang se bor men sim ba khut ki ni ka jing Kyrkhu long lai wei Blei ki na long ring kat bat ngi wei pi wei bat baro ki ba dam ki ba mani me ha ka ni ka ri ka jing Blei satlak jong perthai run rum tas ki bam chukut amen